Kani kedai All India Radio Shillong ko kubor ban pulie Dow Richmond Kharluki. Ki mat bakong san jong ko kubor mantag step. Ya ka National Disaster Reduction Day la rakhe hinin kasngi ha ka jilla. Ka Sarkar Arunachal Pradesh kala suspend ya ki he ka Arunachal Pradesh Public Service Commission harin ka jingkno bakleran kti ha ka jinglat to ka jingkali. Bat ka Young Mizo Association kala kerpat ek Sarkar Mizoram ban khmi bhai ka rukom ai jakasa ya ki phetwer na Myanmar. Ka khubor ka babnya. Ya ka National Disaster Reduction Day la rakhe nin kisngi ha kamaran ai ji kai jong ka Central Training Institute ha maudiang diang. Hagani ke program Arspa Arngut ki volunteer ki bila pendap ke program ai ji kai halor ki ek beri ban le habaja ki jingja ki buan len shop. Hapo ke scheme upscaling Abda Mitra ya ke bala penlong dak District Disaster Management Authority nado ubrai jemang hadu nailur ke senam Arhajar Arpuar. Ka Deputy Commissioner ke District East Khasi Hills ke Balongru ke Chairperson jong ke District Disaster Management Authority ikong Isawan Dalalu badu Joint Director ke Civil Defence Meghalaya UMK Sangma kiledon lang. Ka Sarkar Arunachal Pradesh nin kasngi kala suspend mardor ya sarut ki he ka Arunachal Pradesh Public Service Commission hadin ka jingkno bakledan kti ha ka jinglat to ki jingkali ha ka examen bala penlong da ka ne ka Public Service Commission. U Secretary ka Arunachal Pradesh Public Service Commission Udi Verma ula hukum ban ajing penstom yakine ban penbet yaki. La hukum ikini kisangut ba kimla ban mi na kanong ba itanagar kat ba kane ku hukum kadang terekam. Ka CBI kala shimti ya ka jing toket halor kani. U Menteri Rang Bado Kariu Narendra Modi unya sami kisembo perkat jung bat kibreu hakari bat syabari rukum jo ha ka program Man Kibat lengba ka All India Radio mentaka step ha ka por kat wei beje. Kani kandai kesian ka bakandai pusau ba Menteri Rang Bado na jingkren ha kene ka program ba sisen shibanai. Onla banyo kene ka jingkren Menteri Rang Bado na baro ki network All India Radio bad Doordarshan na ka website AIR News bad na ka News on Air mobile app. Onla ru banyo na ka YouTube channel jong ka AIR News ka DD News na ka jong ka office Menteri Rang Bado bad jong ka Tanat Information bad broadcasting. Mari dep keren Menteri Rang Bado ha kaktin Hindi on sepen sngo se gijing penkela sya kaktin khasi jantia bat garo. Ya kini gijing penkela shkwe pat gijat kaktin on sa yo biang la shibet janmiet ha kapor prabaje. Ka jingdan ki baai tika COVID-19 he India kalatam ya ka arspa khat kendai klor nrepu ar lak teliki dos. Ya ki kena ba pedang khat ar bat khat saus nam karta ladap ai ko masau klor khat ar lak teli ka dos ka beningkong. Ka jingdan ki bakot ne jingpang COVID-19 he India menta kalong kendai pupra point nyo na kisispa. Ha kawai pat kaliang ha Meghalaya arut ki breu kilio thamai unuk nyang jingpang COVID-19 henin kasgi. Bat ka jingdon ki breu ki barang dod unuk nyang jingpang menta kalong khat nreu ngot. Argut ki breu kilalat unuk nyang jingpang henin kasngi. Om shim ladon maklat rengkat unuk nyang jingpang ha Meghalaya henin kasngi. Kani ko kubor kawan chapi na All India Radio Shillong. Ka Young Mizo Association kala kerpat ya ke Sarkar Mizoram banbo ya ke jaka syong bakerpang ha kawai bet ke jaka na ke benta kinong Myanmar ki balawan ri etengen ha Mizoram hadien ka huri-hura ke balami ha Myanmar. Palat laipo wajar ngut kinong Myanmar ke lari etengen ha Mizoram nado ubenai rempang ke senem balalet. Ka Young Mizo Association kala kerpat ek Sarkar banle ekane khnang banlat na ka jingsa jo kini ki petwer na Myanmar ha ki jaka boper ka jila Mizoram ha ka ba ka Young Mizo Association kala ong balada kisa ek jaka boper kala banbo ya ka jing e hadin habot. U Menteri Ketenat Law and Justice ka Sarkar Preng ukiran Rijiju nin kasngi ulong baka jingyada ki kam ha India kadai ke jing sokya habeda ya kamariang saudong saukun ha ke jingyat ke yo kokot. Ka per capita GDP ke India kadang duna habenu jor bat ki wei pat kiri ulong.
Ukiran Rijiju ulong yakni haga jingple yaka seminar halor kapang Environment and Sustainable Development Role of Judiciary. La penlong yakni ke seminar haka ziranga haga jela Assam. Ukiran Rijiju ulong babaro kebedan benta kede benet trailang banyakran halor kibabon kimat jeng bapher. Ka tamasa senrai arhajar arpuar kelasdang ha ke Orchid Lake Resort nen kesngi. Kiladon ki surya temepot ki jat bam bapher balade bat kiwei ke bela kring ya ki brio. Ki babon ki kenhun tem ki bapau ke jela ki lepeni ya ki sap jongki hagane ka tamasa senrai. La sakhiru ya ke jingwan ki kena ki bela let jaka badro hagidur khamat jongki. La penlong yang kini kata masa da ke Meghalaya Tourism Development Forum rengkat ke jengit reilang bat ke tenat jengok kai perthai ke jela Meghalaya. Da ki spangot ki breu ke liami bandawa ya ka garolan ha turah nen kesngi. Ka National Federation for New States kalapan mana bakin selit ban penlong ya ke jingdawa ha New Delhi ondal sedang ke dorbar telang jong yang dorbar tauan keri ha ubenai no opera. Uwei ne ginong yalam jong ke jingiki banyo la ke jong ke jela ki garo ulong bakal ada ke jing terang jong ki pat garo banyo no la ke jong ka jela. Ka Rotary Club Shillong Heritage kala penlong ya ka walkathon basan kilometer, ka jinge mere marathon ba 10 kilometer, bat ka cyclothon ba 4 kilometer. Kum shibenta jong ka jinge lap ban penstok pat ba halor ka breast cancer. Rengkat bat ka mat ka balong pink for a cause. Bat la penlong ya kini ha ka nong ba Shillong nen kesngi. La sakhi ya ka jingwan ya shibenta jong ki babun ki brio. Bat ka nega program kelas sedang da ka jingkeren pediang sobha naga Barnali Buyan badai President jong ka nega club. U Parambir Singh Sahadev ubre u zonal coordinator ka zone 13. Bat u Dr. Rangat u surgeon CMO ka Nazareth Hospital Shillong kini shimbenta ha ka ne ka program. Kade ke program kalayo jingero namar kade ke IKA ke bagi breu ki ong bakalong ke badan kambha ha kini ki por ki pementa. Kani ke program kalayo ru ya ke jingkershan nakit khot ka Goals Gym Shillong bat naki kena jong ka Binning Star Lengkoi Running Academy bat kiwei ki association nya cycle jong kenong ba Shillong. Ka kenhuan jong ki breu badan jingnuna hagi dikhot met kila shim ya kalat ban pesutuk pat ba da ka ban penlong da ka jingnya ikitok ba 4 kilometer haki shposngi. Ka jing tmu jong kini ki breu kalong ban penslur ki wei bat kum joru ban penpau ba mangkiru kini ban yo ki wei ki lat kum balong lem ki wei ki breu ki babiang ki dikhot met. U kong san ha kane ka jing elang rolong usipi marak IFS balasong thad u breu dikhot ka Meghalaya State Consumer Disputes Redressal Commission. Bat ulah kawe lama ya kene ke jingnya thok nakakut jong ka University of Science and Technology Meghalaya USTM. Ha ka jing don rengkat u chancellor ka USTM u Mahabubul Haq ki he jong ka ne school ba ki kena pule bat kiwei ki khot jong ka All Ahom Divyang Development Association. Da ka jing kershan jong ka I Will Academy jong ka USTM. Kini ki breu kebedan juruna ki dikhot met kin penlong ya kene ke jingnya ya kini ki thuk. Bat on le ya kene ha ka bakinnya ha ki 4 kilometer ha ki arpu pratali ki distrik ke jela Assam ha ka shiphausngi. Bat kat to ko khubor kalakut agane ka step ka balawan shapi na All India Radio Shillong. Ngi penken mau pikinong sngap bah ka por prabaje ngine so baga Delhi station na kabenta ka kubor ha ka keten Hindi ka banbot ka kubor ka keten Pareng ha ka por prashteng. Ngi penken mau pikinong sngap bah ka por kandai baje na ka station pinyo ya ka North East News. Ka por menta kaladap Praduna San Minute.